Yeah, I'm leaving. You're late. Don't just live life, maxify it. U President ka KSU South West Khasi Hills, u Bah Forward Man Nongrem, haba ïakren bad ki nongpathai khubor u la ong ba ka seng ryngkat bad ki paidbah ki la dawa naduh ka snem 2015 ban thaw ïa ka C&RD Block ha Umdohlun ne Wahkaji. Hynrei haduh mynta ka sorkar kam shym la pynurlong satia ïa kane ka jingdawa. U la ong ba ka seng ka la dep ïakynduh ïa ki myntri sorkar ban pynsngew ïa kane ka jingdawa, namar ba ka thaiñ ka dang long kaba sahdien bha bad ki paidbah ki mad ïa ka jingeh ha ka leit ka wan ban beh ki kam ki jam kiba ïadei bad ka sorkar. Namar ki hap ban shong kali haduh 2 ne 3 kynta ban leit sha Mawkyrwat ne Ranikor. U la pynpaw ïa ka jingsngewtynnat ba ki nongmihkhmat ka thaiñ South West Khasi Hills ba ki la kren ïa kane ka mat ha ka ïing dorbar. Bad u la ong ba ka seng kan sa pyrshang ban ïakynduh ïa ki bor sorkar ban pynkynmaw biang ïa kane ka jingdawa. Bad lada ka sorkar kam shym khia, ka KSU kan lum ïa ka jingïalang bad ki nongsynshar shnong ryngkat bad kiwei pat ki seng bhalang ban pynjur ïa ka jingdawa ka jong paidbah ka thaiñ. Nalor kane, ka KSU South West Khasi Hills ka la pynkynmaw ruh ïa ka jingpynsahteng ka sorkar jylla ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision, kaba ki paidbah ki la angnud da slem. Bad watla kane ka jingdawa ka la long kaba la slem, hynrei haduh mynta ka sorkar kam shym la shim khia ei ei ïa ka jingdawa ki seng bhalang ryngkat bad ki paidbah ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Lun nane jong ka, hapoh jong ka thaiñ Wahkaji. Te ïa kane bynta jingshisha ngi la pynsngew naduh ka, ha kane ka term kaba la dep jong ka sorkar, ha kaba ngi la ïakynduh ïa u minister in charge jong ka C&RD Block ha kitu ki por, C&RD department ha kitu ki por, ha kaba ngi la ong ba dei ban thaw noh sa kawei ka block hapoh Wahkaji bad Umdohlun. Namar ngan sa ïathuh ïa phi kawei jingshisha ka long ba kane ka thaiñ ka dang dei kawei ka thaiñ kaba dang sahdien bha hapoh South West Hill District. Kiba bun ki shnong ka long ba ki don na haduh 30 haduh 60 kilometer napoh Mawkyrwat. Te haba kine ki paidbah na kiti ki thaiñ ki leit donkam sha ki block kata shapoh Ranikor lane Mawkyrwat, ka long ba shapoh Mawkyrwat ki hap ban shong kali haduh 2 haduh 3 kynta, bad tam ïa kata ruh, bad sha Ranikor ruh ki hap ban ïaid da kjat ha ka jingjngai, bad ka shim por haduh kumba 3 kynta ei ei ba kin poi. Te kata ka dei ka bynta kaba na ka liang jong ngi kum KSU South West Hill District ngi kwah ban pynkynmaw biang, ngi kwah ban kren biang ka sorkar, jingshisha kam dei ka mat kaba dang thymmai, hynrei ka dei ka mat kaba la sahteng la bun snem. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngewtynnat pat ba ngi ïohi ba ki nongmihkhmat napoh South West Hill District mynnin ki la kren haba dei ba kane ka mat ban ong ban wanrah ïa ka block. Te ngi kyntu ruh ïa ki kumba ngi ju kyntu na ka por sha ka por, ngi kyntu ïa ki ba ki dei ban da shim khia ba dei ba kane ka bynta. Bad kumjuh ruh kumba ki dei partner hapoh jong government ba ki dei ban push ïa ka sorkar ba ka dei ban shna noh wut wut ïa kata ban hate hapoh South West Hill District. Ka jingwan kawei pat ki, na kawei sha kawei pat ka sorkar ba ka seng ka ïai pynkynmaw ïa kane ban ai block kito ki area, namar balei kato ki area ka surok ruh kaba jynjar haduh katta katta, haba ïadei ka lynti Syngkien bad haba ïadei bad ki light ruh, namar area Wahkaji Sharum ym pat don light haduh mynta. Te ki la nang ïakren na ka liang ki MLA, ki nongmihkhmat jong ngi ban pynbiang ïa kita ruh. Hynrei kaei kaba na ka liang ka seng kaba ngi i ka jingdonkam shisha ïa ki paidbah ban ai ïa ka block mynta. Lada ka sorkar ka mon, ka don beit ka lad. Lada ka sorkar ka i shisha ïa kata ban leh ïa kata development. Namar ka sorkar MDA hi barabor ka ju ïai kren ban ong ba dei ma ngi ka sorkar MDA kaba ka ju leh ïa kita ki development. Te ngi kyrmen ba kan ïa kane ka jingdawa jong ngi bad ka jing la kren na ka liang jong ki nongmihkhmat baroh arliang bad na Mawkyrwat bad na Ranikor ba nga tharai ka sorkar MDA nga tharai kan sngewthuh lem ïa kane ka jingeh jong ki paidbah. Te ngi kyrmen hi ba ïa kane ka jingdawa na ka liang ka seng ba kin ai noh ïa ka block ha kito ki area khnang ba ki paidbah kin ïai kham suk ha kaba ïadei ki kam ki jam.